play di baro kani kalongka jingkerpa nagaliang jonga kumu Emily jongka nain nongpo constituency nagbenta ki nong song jongka rai nong tulu ibrokowi aga ju kopor ya ki snong ki rai ki paramarjan berkumju rugi padba jongka Temri boy bergejelah ibrokowi hakaba pin sobha ban ya snok silang bangi hakaba kandon kajing penbena nagaliang jongka sorkar jela lembaga textile department ban itu no ya ka right nong telu kemudian diwan kum ka eri sil village ha po ka jela ka jongi kani gede kajing penbena dan jing itu ka ban nengkong ka pangila ban tip kum ka first eri sil village ini kisnong ki bahap po ka right nong telu ki bron po Boy district naga benta kajing tristom jong ki nong tanjan ki bathan ya uksai rendia ki baju tristom nadu ki por ba mensua kani kalong kumsi benta ban penek persa ya ka riti ke dustur jong ki paranong song ki jongi po ka right nong telu bat ki we de ki dong than po ka Temri boy hakaba kiladon sibun ki longkemi khamtam ki ba la penblin ya lede ban penek pensa ya kene kerkom ban tanya ki jan lembau sai rendia bat kani kajing tristom jong ki nong tanjan ki jongi nagaliang jongang soban ai kajing yaro bat kajing khubele kajing kitbok riang ya ki nong riknyang ya ki nong tirksai rendia ya ki nong airong ba wirong longba kene ka natural dying ka bangi khot kajing airong tanrai bat kajing tan ya ki jan lembau sai rendia kiba kambun kidon hatan kadika right nong telu nang ta syakiwi di kirat apo ka Boy district jongi nang ta syakiwi di district jong jelaru bat kani kejing itu ka kerpang ka bana kaliang jong ka textile department jong ka sorkar jela kani ka program kan long haka khat arterik jong ubunai February jong ubunai snem arja apuwi haka ba I honorable minister bodon borom iba bantai dor lungdo inwan idalede ban wan ban penbena ya kani kejing itu no ya ka nong tulu kum ka erisin village lane ka snong jong uksai rendia hakaba nia don rengkat ru ki officer rangba jong kani ka department ki ban ya senran lang ban pensyai ya kejing itu ka ba ka sorkar jela kala ai ya ki nong tanjan jong ka right nong tulu bat ki snong ki ba paramarjan bat ki we dikirat ki bedon apo kene ka Temri boy ka bi ki jongi kana kaliang ka jonga ngasngo ban yawer ban kerpat ya ki nong snong jong ka riboy khamtam ya ki paranong snong jong ka right nong telu ngasngo ban kerpat ki paranong snong apo ka right nong telu khamtam ni ding kam jonghi ba CPG ya muj yala banya pencengan nomor bakani gede ka burom ka baka sorkar jela lembaga ni ka textile department wan ai gijing itu ka ba kerpang tukai ginong tanjan achnong jongi de lokai gilok ka jing kerpat kolong ba toyo mu renti haka khat arterik jong ni bunai February kemur ke sithoding mental sithoding kastem arga phuai haka por sibje no paisgi hapo madan umden